if we don't have to choose? What if no one has to lose? I hope you meet somebody who loves you like I couldn't do. 'Cause baby, you and me were meant to be. But we gotta be on different sides. So what if we just hold on? Yeah, the light is telling on you, and it looks good on me. Lada iohi cầm sim jong nga cả khi tình tên ki jing ngô jong nga ki her tan shapi ngam la shu ban per khat ya jing I jong nga ya pi mid la bat si nga kwa be tan shapi ha ba nga queen te tan ya pi bang yin ha ba nga ya pi wan num klet ya nga chen wan num bu nga sha de